Kulit kolok bro, kumno pilong ngait pia syat yaklan bar ngarung ngam dengan dan hakmet ko bakhya bo syat baklan bar ngam dan ko jingwit hala hakamet dan ya kanu ka benta jong ka jing jong amo ti ki ngas ngasutanat ki jing long sungkya ki jong pi ka ba ka jing talot ka jong han kesngi ajing sya ka de namar ki kam ki jong ba tre mesngi ba ngayo ban le ni tang man mit ti subha ban sya ka ni ngai le kat bala ban penyo por khna ban le mesngi re namar ba ka jing khem bala jong ka por ngam man sing ha ban le ka menta man mit but ngandang pe ikini kisngi ke banwan kumno ngala ban le ha por men step re kumbangan chukma ni kalong magi khubor hi kiba kongsan bat ki badang shudap update la kalong ni report ne kiwe kalong ba ki day bet kiba poi bet na kisan baji ru baji shaneng bat kita ke bat kata por 4 yo ban lumlut ki khubor bat kita ki report ta kada ha ban le har kom bade khna mangala ban IP ndala mit te subha bani sha bangan nalor kataru ba nakadaw jong ka network jong nomor bangale internet naka phone te ka simpor khniat ban upload ini video de wala kataru nganile kala kali ai khram pen kloy ban pensuk ipi ba pet na ko si ko ipat khulai sibun ma pia pet te ngam sim ngapat sim layo bani kendu bat pi markhmat re karukom ya kendu jongi lingbai ni video so ma lai thu bhai pi bro but sngu buram mi kijing kershan ki jong pi but kijing le isne bi jing ket bok rweng pi bagi comment ki jong pi na wai sing shkoi pa te menta won buat ngin le nyo shin ki report ke ba dia debu ni covid-19 ka hadu menta kan ni ka phui terik jupna ya yong arjar arpho bagata ka long mai ki Briew hakaleng ka berthai ki la yo inyo ki Iohpang covid-19 hadu ni kleman ki lakot de ga at pulai lak nai pnyo hajar ars pa khan Briew ngut ti dalo na ta ki dan ma khan Briew lak Briew khana hajar Briew pa kha sangut ki bedang dan hapo ga jing sumar but ki dan kumba shilang Briew pu hajar nai pa san Briew ngut ki blak kharno ban Briew lak san khana hajar news pa lai pu ar ngut pat ki bala ko nyo ni la yo kya no mo ti ki dan ti ki ri jong ka prothai ru ki ban bon ya ki ban yo ini khyan Iohpang ha ki ri jong ki bagata ka de ka baning kong ki US ka dan ta ba nyolak san phu ja spa nyo phulai kon bar ka Spain ka dan ta ko ba arlak arspa shiphongun tin ta ka wan bala ki Italy ka dan ta shilak phu ja arspa arhu prangut na ta ka basahon ka Germany ka dan ta ko shilak supply jar spa san phnyongun bat ka basan ka dan ka UK ka dan ta ko shilak arsa jar nyo spa sa phnyongun tinalor nang ta kiba penbut nang ta ka kedan ban Briew banyo ka de ka France kedan ban Briew ha ka bat ka Turkey ka buan kedan banyo bat ka China ka dan kedan ka pra mi China ka bajudan na kedan menikong mata ka lahir sa kedan ka pra ti nalor nang ta ka India ka ni klemat ka dan hi ha ka kedan ka bakhanyo bamun mata la penbut ka Malaysia ai kedan kedan ka bakhanyo Mada India menta barok kelum lang beroi keri kilakot menta ya ka khatra jar khnai spa prapsan ngut ki Briew ban yo mencakta ani khanyang Iohpang kita di bela report kat kum ka report bala pelaj pai ba de ka Ministry of Health Family Welfare trong India ban nata ka don menta kum khatsan hajar shispa arfar ngut ki Briew ki badang don hapo ka jing sumar bat ki dan kuma drus pa lai ngot ki Briew bla du no la jong jing em no new covid-19 ba ki don menta kuma la hajar ars pa Briew phongut pat ki badang don hapo jing sumar oma menga ki dan kuma la hajar ars pa Briew ki dan kuma la hajar ars pa Briew phongut pat ki bala yo ko nyo te nalur kini ru ki jilla hagaban ki ban bon ki ba layo bla shakta hani kunyang Iohpang hani keri jongi ba kata ka de beningkong balam khmat ka de ka Maharashtra ba kata ka don kumba sau jar rus pa ar khundai ngut te nalur nang ta kawan ba ar ka de ka Delhi ka dam ta ar jar prapu ingut nata kawan balai ka Gujarat kanang mi kisngi kanang kiyo bar ka Gujarat menta ka don kumba ar jar riu ngut apa daya sokatrok ya inshallah mini hitrok nomor kini di bon ra bam bon ra di bon ra jun kam dam ta jung iwe pi ma ti so bha bingin mi paskap ikatu bingin ya map le mi hitrok be ya surok
Ti nalur kani yaki mamu benong kalong baka Gujarat na wi sngi chkoi pat i baka dang bon kita kiban yo ni ku COVID-19 hajing sha hakini ki khnyak teu la dep kaduna bha ti menta kala pahidu kadan balai kadam da arjan ri pun riungut tin lor nang ta kadan menta hakadan masau di Rajasthan menta kadan kuma khatsan spa nyu pun riungut ki bri la sha ta ni COVID-19 baka bawan basan di Madhya Pradesh kadan kuma khatsan spa sau pungut tikidan ki July babon keban dan ki bala khlat noru baka ta di Maharashtra kadan menta kuma ars pa lai pu arngun penbut pat bar ke Gujarat biang mentaru ke Gujarat ke bala lam khamat menta baka wadan menta keran ba baka dan menta nyuk nyungut bala khlat oti ke Jaka baka bawan balai ke Maharashtra ma binga ke Madhya Pradesh badan menta nyau pun riungut ke kumang las dang le rundu menen kesengi kita kisan teli ki July ban bone ki bala Iohpang no nuni uknyang jingpang ba kata kadai ke Maharashtra kadai ke Baningkong kadai ke Maharashtra ba bone ki Briew ki bala Iohpang no nuni COVID-19 ba kata kala don kum ba Maharashtra kadon menta kum basan spa nyu puarngut tinata ka ba ar kadai ke Tamil Nadu kadon saus pa san po nyungut tinata ka ba lai kadai Delhi kadon menta saus pa lai puingut nata ka basau kadai ke Kerala kadon kum bas ars pa khnai puingut tinata bat ke Rajasthan kadon menta kum ars pa sangut kini di santli jelak ba bone ki ban ki Briew ki bala Iohpang new COVID-19 ti nalon ta ba phai khmat chani ka tan stil lami ki jongi bagata kalong ba hakini ki khndiat hakini ki hakini ki ni ki jula jong kani ka tan stil lami ka jongi ka tan stil lami jong kani ka ri jongi ka mumut ka north east kini kilong ki July ba shakta but kum makalong kini gisngi kim shampa ladan kanu kanuru kaban kiyo na ki July ban kiyo hakani ka banyo ki ban kiyo haka lakalong ki Briew ki bayo ini kunyang jingpang like nya kani ka July ka jongi ka Meghalaya ti ka bamun ka Arunachal kadang sa hitangiwe ti ka Assam ka kadang sa ilay sangot ka Manipur kadang sa arngot ka Mizoram na sa tangiwe Meghalaya menta ka lakiw ka khan arngot ti Nagaland iwe bat Tripura arngot ti ni Nagaland ko mga ongipi kila shift no siya po Assam kila Kenya ka takalay sangot po Assam ti kabamut kintob lang ginon kumasan po arngot ti kanir kadi ka khubor ka ba sultan at bakata kalong ba kila don menta ko ma arpho laingut hangni hapo ka than stil lamingi jongi kibla yo ko nyoma bakata ka de po Arunachal la shakta iwe re ini iwe ila Iohpang tin lor da ka Assam ka don khat khandai ngut tin ta penbut pat baka Manipur ki dan arngut kibla shakta de arngut bro arngut bat kila isha dus sas no momut kila ko nyok kan padon maklan no nuru khati jaka timita Mizoram ru ngadang yo khubor ba wat hang thiru ka kaladon ka jingkot haka highway ni itu ki patient ki ba sha sumarang the tin raya kani 4 penti kena daka sarkar pedeng ya kita ngindang ap susu khubor dan penti kena ka dulu sha gis ngimo ngala yang pada pdi ki report but hadin kata bat ka nalor kata ba kadi ke Tripura ru ka badan iwe ibala Iohpang ba kenthub lang kita bro khaj beli Iohpang kila kod ya ka la arpu langut bat ki bala khlat pa ki dan tang arngut iwe na po Assam bat iwe pat na ni na po ko jela ga jongi ti khnet ko mangan sipen paw hani ru tok ba kata ka long ba ka katkum ki number ki bala ai da sarkar India ba kata ka long ba hadu menta mane lalapi kani jingsha bakal long ba riu phukndai nakashispa kidi ki Briew ki ba yo ini COVID-19 kidi kita ki asymptomatic confirm case ka bamot ki bamshim dan ya kanu kadak ka Shin hakamet ka jongki lani ka ban penpawum kata boong ka badaj ka jirhor khyang lani ka ba bayong khli badan jingshit ka badap sedem bat kum ta tertan kidan kuman riu khna nakashispa ki bam dan ya kita kidak bagi dan tak kumbalai pui persen pat ki ba pen kita gidak kabamut kalong ru ka khubor ka bastunan ba kalong ru ka khubor ka basong ir ka khubor bastunan kalong ba kabamut begini kinriu khandai nakashispa ki bayo yuni khnyang jingpang kamut ki kloi ban jamru kabamut khamda dan kam ban ra si hospital khamda dan kam ban ai ka jing sumar ka bakerpang kamut ki susong be hayeng tang ban lai penyebet ikiwe ti tang hadin ka tu kanisngi ki konyo ki Iohpang ban dan kam le issue ti henrei pat ka ba sngo shong sir pat ka long ba kini ki bam dan dak don Shin
kaba ma bakalong bala ki Briew ki bamdon dak don Shin ki shim sting bat ki mi ki cakapat ba bat ki le ya ki ba puchos ir ki melang salang kamut kata kan penbu ya ki Briew hakas nong gatau bikila ban ya bit dak basuk kabamut la dam dan dak don Shin ngi sngo bi kuma mlilay kan yela di bakata kal bu jing e ki babun ban nganget ru bakani kala ban long ru wat hakani ki jela ka jungi kala ban long ru ka jela jong jong noru ban nakata ka daw ngi don kam ban ri banda ban husiar ila di ya ka rung kami ka let kawan kam tam le ka bayade but ka jinglong jingman jong uni COVID-19 hang ni hapo ka jela jong ni hang ni ka snong ka thau ko jong imo ka du mata mla ban tip mla ban shai ba kumnu uni jing pang poi shini but kumnu mata ka sdu shanu ula da poi tin re ya kani ka ba shai bang kwa banong ipi ka long ba pi hab ban sumar le di pi hab ban ri le di hayeng dan kam e ban mi shabar ban la ban namar ba kani ka la ban bu jinge ka bomut pidan kam ban mi tang la don kanu ko jing don kam ka bekerki teler kani ko jing don kam ka bekerki kala melong ka thit ka pet pat ki we ba kani sngub ha ban le kani namar ba kalong ke ka badon kam ban bangin husiar khna mingila pin ban lat ke jing penyebet ki we mo tito nalor nang ta la poi ba khat we minute tan re nalor nang ta ya kani ko irung ka ban banong kalong ba ki babun ki nikiri jong ko partai hadu mata mane ki padon menuru ki bala penkre na mata juni kunyang jingpang ke bomot kadang don jinge la kalong ki emlang salang ni ka sarkar dan ni ki bor penyat ki jelah ki snong ki thaw ki jongi ban bakna banla ban yang yele uni COVID-19 mo tin rei ka basa hadu mata mane nalor ba padon dawai ti ka basa hi ka de bitang ko jinge trelang jong ki emlang salang jinge trelang para Briew bat ke mentakan hadu banda yo tau vaksin nam tau COVID-19 nam tau ni jumpang kamu kabasahi ke debet ke jing ya trei ke jing ya ramar keliang haswa bu ni COVID-19 un poison ke jela jungi hakini khnia tayo baladam ki jela jong kari ba pher ki phai khmat shakni ka jela ke jongi bat sikiwi ru ki jela ki bam pat shim la shakh ta ha tu gopor ki phai khmat ka namar bangi la kalalong kum kanuksa kata banong bani teli kum kiem lang salang kanuksa bangi i para Briew para jela hangi kum kejaj Briew kum no bangi ngi sno tilang kum kawe kiem lang salang nyong ngi di ban yeng yele yuni kum kiem lang salang kum kejela bat kum ta terter tin rei pat kum ni pat bakala ja yikini ki case hangni hapo jela jongi hoi mla ban kiar batai wat la Napdeng kita ki jingle shitom jing tre shitom mentau dang poi ti henry wala kataru kathi ki jela jong kari hi brok we kidang pet sa ingi la kata ka jing itali kadang don nem kata ka jing kersan mar kaliang kadang don nem ti bat ya kani ngakwa banong ba ngi hi ukhasi ngi de kita ki Briew ngi de tau upai Briew ba ya kersan we ubai we ubai teli ubai ya sungthu jing modru bat ngi joi kersan la kalong hakakam ka jam ngi kersan hakim lang salang ba ngi wan lang kum ka dorbar ngi wan lang kum ka snong ka thaw ngi wan lang da ka wei ki jingmot ha ba ngi le ya kanu ko ka thong ha ba ngi be ha ba ngi yele ban kot sa kanu ka thong ru ngi le lang namar ba ngi de ki Briew ki ba i la ka jong ka kenja ngi de ki Briew ki ba long ya teli ba ki ba ngi kersan we namar ba le ka wei ka long ba ngi smuthu ba ka kejat Briew ngi ka de ka baret pa bat nginom la ban yeng persa iwe lani ban ben ban kho lani ban tan yanu ki ban nakani kejat Briew jongi namar ban ka bale komta kala ban joroj kala ban pin tron kala ban penret ru ya ta kejat Briew jongi da ka jing ya kim jingmut bat da ka jing baraka jing page ni page mat dong yanu da jing bisni nangi shakmat ni nangi isu ke jing itali jongi wi pi bjp ni video ba komjur um game lang salang ba khnang manang ni shakmat ha bangi ngi tre kanu kam la kalong ha bangi ai museum yakini ki break la shakhta ni knyang jingpang la ni la kalong ka bangi ngi tre lang ba game lang salang ban ai du ki jing rap kita ki bedan kam ki jing rap kum ha kini ki por la ni khaban ya tre lang rubat ka sarkar khnang mingila ban yengele ini COVID-19 kum ka jat Briew kum ka jela bat kum ka rihi bro ka way namar ba ni tips kami
ngitip nganget ba borok ngitip ikani baladangi ni bengi kho ni pek madong yunu kata kan wan ra be tangi ke jingpat jingpra haki dong kisnong ki jongi ke jingpat jingpra haki belang salang ke jongi bat khamtam lele kum ki khasi kum ki ni jat ban riu ibaret i jongi kala ban wan ra ya ke jing kala ban wan ra ban ban ya ke jing start nyo jong ka long Briew man Briew bat ke jing tep lam ru kum ju ti re lanya katahi ya kai kama ka ya ka jing sisa pat ka long ba ki ba bun hin Napdeng jong kini ki ba la yo uni u Iohpang hadu menta mene lani kita ki bala ki ba suspect lani kita kumangiru ki badang don hapo kani ka quarantine lani kita jing patang sarkar mi di ban pin song ila di marwai namar bengilai don bentah ketika jakapo betani hospital ngaru di way tau badan betantai di balai bengi ngile komni namar ba tang ka way kada kolong ba mde bengi ngin sha keren sha kan tho mde bengi ngin sha ben sha wo hakim lang salang hendrei kedai bengi ngila ban pelaj pat ye ki way ki Briew ye ki paj ba hi borok khaj khnang be ki kin so thu ba kumnu ba biki ki la ban yadai la di ba kumnu ba biki la ban wan ru shakhmat khnang ban da ka jingwan ka jong ni barok shakhmat kala ban kala ban yarap ya sarkar kumnu kala ban te lakam hakaban bante la kami ke jing sapriang jong liu COVID-19 mo te kata kadai ke we ke jing sisa bat la dadan menu ki bami shakhmat na di pio yi ki kerteng na di pitip ki Briew kita ki ba mi shakhmat hadu menta mene ki ba yo ini COVID-19 na ni ki ba suspect ru sko ba ban ai men si me ki namar ba yak kani kile ki mi shakhmat kadai na mata jong pi iwe ki ba pe ni video iwe ki badan haki imlang salang borok khoi ba di ka bi ka jaka ba jelahi borok khoi khnang bangila ban ya laj namar beli ladangi day laradai bengi ngiset ni kun hapo kabamod utafnya Iohpang ula ban khi hapo jengi bangila ban let ka perthai kamariang baro ka wei bangila di penbelut kan ibadan berkata kan bu jing elut ka snong ka thang ba kim lang salang tes nganget pismu thu ya kata pinge nganget pismu thu ikani ke jing sisa ngaru simat lada ka poi kesingi upoi upot ba ka confirm kata ka case wa hakamet ko jongaru ya kani ngahab bani thu ngahab ban pintikna namar ba kani kanwan ra ya ka jing suk jong sarkar ban peniat ban ai ke jing sumar meni ke jing sumar yang ri ru ban pelaj ru ikiwe kumang ka dong mene ba riu khandai na ka sispa ki de ki Briew ki bam don dak don Shin ka bumud ula ban don uta u nyang hakamet jong Briew ri sim don ke kanu nu Iohpang ni kanu ka dak Shin hakamet ke jong ti hendrei pan ka basa hi ka de ba ki Briew ki hab ban song hayeng ki hab ban le ita ki social distancing ni jing jangai wi ni we kana de ban dengi ki mas badile ban kiar kan la ka dia ni ki jaka pa ba bat miru tang hi bor badan kam balada miru de ban but ya kita gijing betha jong sarkar na kuwe gisngis ko ipat gijing betha jong bor punya district nagi dorbar snong bat kiwe ki balong haki jaka sa ki jopi ni ki dong snong ki jopi ti hakabai de pat bat kijing erap ki ba ka sarkar ka item ta kini ki ba don shabar ya kata ka link na ban register hal ban register ila dia la pidon shabar kum kinong trail ni kum kin ki ba puli ru shabar kan bu ita ka link ngange bu na deng jipi pila te bikini ni gidang don du ki bedang kli kani bat ka hakani kesngi u chief minister ulai ke kani ka week update ba kata ka long ba kila don kum dunai kala hajar mut ki Briew ki ba sa shabar kila yo ini ke jingmentoy ya kata bisa ba lomsom ko bala hajar tingka ai la phas ke account ke jongki tin re ya kani kadang dei ta tangka phase 1 mo la ban suang no ni kita ka baki kile dang menta si klemat bakin dang ele kan ngi beteng su ban le ngai ke bat ya kani ngan sa ai kaling ngan sabu kaling hang ni hapo so ni video khnang phila ban dei ban register le di tin la pidon ru kita ki bahiyeng ki badan sabar ti suwa ban share lang ni kaling khnang maki ru kila ban yo ke jingera mo te ka hadu bini syam yang pat berpi hakawi bagi video la kalong ki report lani ki jing penshairu lada don te ka kerteng ke jonga kamdi covid lani covid kerteng la di fernan rani kublai